Pilayo neyo ia kaneka kubor apun jong pi kapau kom ka jimaham ka bajur pha bat bun nangi ngitiang inre dongin suthu ba kaneka elar ka de na ka sarkar India ka bala sedang ya ka kom thmai ka bakar teng ka sel broadcast da kaneka teknologi kinong shnong kinyo jingmaham mardor abaja ki jingja basneu kum ki jumai jingslai lane ki eryong inre ka banta ka bakong san kalong kane ka de tang ka test message om don kang ban le ka jing tumu jong kane ka system kalong ban pen kre ap ban pen ne ya ki jing shngai jong ki pai ba bat ban ai jing maham kloi aka por ka badon kam shisha te watiang inre long ki bahusia ka jing tip ka de ka jing yada lada piyo ya kane ka ilar komen apo bat ya thu yanga bat share ya kane ka video ban pensing tu ya ki weiru ku play spoon